ban ai happy kalong subu menta lada ubriu ubaklan ma katu subu lada ubriu ubaklan ma katu lada uno isne yaki beduk hato pilik poya u hato pilik keno ya u syapang ki sap ki talent ki ba ngi ki briu ngi don na po jong ka jela ka jongi ki sap ki talent ki ba ngi ki briu ngi don hala ki jong ki sap ki pong kini ki sap ki pong ki ba ngi don ka de ka special gift ka ba blay wai yang abat yapi laha ka dancing, laha ka singing, laha ka jumping, laha ka running, laha ka boxing, laha ka arm wrestling kumta ter laha ki football, laha ki cricket kini kitai ngidon lagi jong ki sap ki bau play ula penkubor ula ai yangi kasap katalen namar kata haba play u ai yangi kasap katalen kaban pen pau pertei ayu ngilale ya ublay hato ngila ayu em ya ublay hato ngila sngangu em ya ublay baula ayengi kat kane ka sap ka pong ka bangi ngi dan barbor ki briu onda kila yo ka kam ka jam onda kila don ka sap ka pong kim kun mau shu ya ublay kade ke jingla ka jonga kade ke jing yo ka jonga kade ke jing Christian ki bahi ngasem jinga hot tangba lada ublay ukangla yenga beryapi hae ka sap ka bangi nidan dengan iskam bangin air ngimnom klet ya ka ban ai ka nam ka burom ya ublay mat ublay jongi utrai na mudung thau lada ai nga beryapi ka sap ka talen haengin iyo ya kata kasap katalen te kumtaro ngai kublai kerpang ro ya ka sorkar jela Meghalaya ka jungi kabala priang burom ya kini ki rang donnam ki bawanra ya ka nam ka burom hapo jong ka jela Meghalaya ka jungi ba nagalyang jong ka sorkar kala priang burom ya kini ki kena samla ki bayakun ha kanika arm wrestling bat kiwei ru ki sport te ngai ka jingero ya ka sorkar ka jungi ba ka aimsim ya ki badon kata ka sap katalan ki badon kata ka sap ka ba ublay ula ai kerpang ya ki te gane ngan yaro yapi ko sorkar jungi ngan yaro yapi lada pile ka baba ki paiba kinyaro ye pia ka baba lada ka jingle ka jung pi ka kta madiong yo paiba henry paiba umban se ban mi syakamat ban ya kren lane ban ya mirjumut lane ban ya persya ya kata tena kaliang ka junga ngai kublai ya ka sorkar NPP ba kalale ba ya kini kun semla bat ngakramen skamru bat nang ne sekamat kadang trebha susu kenang ba kan yo ka jingshanya kenang ba pinyo ka jingsinya nagapor syakapor ngakren kumta yole se o ne ulale panyasno NPP o ne ula don ke jinge dei bat NPP Henry M kamde kumta for example ka nuksa ka bangakwa ban ai happy kalong subu menta lada ubriu ubaklan ma katu subu lada ubriu ubaklan ma katu lada uno isne yaki beduk hato pilik poya u hato pilik keno ya u ngihap ai ka jingero yu kadon kapor ya kita ki baro haka jingim ka jongu briu ngitibba haka shisnem ngitibba kadon sawayom saw ayom kipor haka shisnem hakini ki sawayom kipor haka nika sawayom
udon uslap kadon galer subu kadon ka asni nang ta kidon kipor kumta ter mo ngilatip scam ya kata te kumta wat yaki briuru kadon kapor kaban le bha kadon kapor kaban le sniu kadon kapor kajing tu kadon kapor kajing kela namar kata gadau ngong yepi kibadon kasap kapong katalen kabakrpang kabau bleu la yepi dong ni apa ni pai ba but kadno ni das no sarong ya kini ki kun samwa kiba wanra kat kanega nam kibala lek bania kun shabar jong kari kajingi ki wanra ya kanam kaburom hapo jong kanega jala Meghalaya kajingi baro kawai kadno ngisngeu sarong ladangi yoi kum ke kini ki sap ki pong ki ba pi pidon ki ba pi la peni bat pila wanra ya kataga nam kaburom hapo jong kajela kajingi bat kalongru kajingker ku kerdo hapo jong kani kajela kajongi te nagaliang kajonga nang tristom pidang yosu ya kaban wanra nakapor sakapor ya ka aka ka thong ka ba phi ya le nabanta jongari bat kajat beleu tanggeni tin ki jonga hakane ka por ka ba manta khuble si bon